Te phi baro kinong pet nyang skwa ban pansyang ni ba ngi ibun ki video po YouTube ki ba itho bakla habai de bat kani ka jaka ka ba meeting na ni na kyong badan sya boy le ni si jantia ndre kam de kum ta ka don po asam ka bangan ni thu lo ji phi manta na du stang hadu bakut nawan ngal awan dala de yala de hakani ka jaka Kakerteng jong kani kishnong kadai ka perdet ka baha papo hilakin kandi distrik hapo Assam ka bajangai kumba 100 kilometer na po Silchar. Ta kakerteng jong kani kishnong perdet ka wan na katu ka bapi kamut nang tu ka ding batu ka ka perdet kamut ka penyang syarak. Te hang ni shnong don kumba du lai po yang gi badai hi ki kasi ki bay rap kwai rap tampo hai ni shnong iba iternat baha. Te lading kiran habai di biang bat kani ka ide iba red bha im he nri iba jeliu bha shpo kyong itrai nong sin bala hap shni shpo kumud nan mlap shu bar gju ka poru ka thnam bha ka tarta bha bala da kita agini ko umpat kam da khloje du ka ta ta nri kalong ka ba da tha kum ka kum ba julong hi ka umma kam da long pniang e hi reru te ki ong ba kani ka jaka manchwa ki mud banti pniang sharak nri kamariang pat kamsha kamailat banle tagadaw hadu mentam ne ki bet kumni kum kadak ba kiong ba kidon kita ki blei ki blei lum ki bleeding ru bangila ban ong ma te kumbang ong ipi ka thnam ba ko hang ni bat ju ka pot la da ngi kham hla la ne kam kan hoi ka kadang thnam chu chu kadang klan chu chu bat ka ding ru kum jo te ngi la shongkai slam hang ni ban kit pet kai ban je parkhat ei klong ke ka ba so tenat ma te tangini video ke ka ba ngimot kalong bang chukwa ban panchai phi ba kani ka jaka ka dan hapo perdet ha ka hilak kandi district hapo Assam kabaki khasi ki asa te kidon ru ki bakali ba hatu ki khasi ki la yo ne am ban sadu kini ka jaka te kat kum ga jingi thu jong ki trai snong ki ong ba ki khasi ki la lok trai sndon ye kini ka jaka bat ka kham stunat baro ki khasi ki badan kini ka jaka long bun ki dei ki badan haka niam tan rai kum bang iwan ru iwan na kamta kalapung jong ki seng samla te kalong ke ka bostunat ba kini ba ka sarkar ka sarkar Assam ru kala itu iki kum kita ki tribal lani baya kata ka niam ka baki don ni ka niam treru ka sarkar Assam kala itu iki ba kide kita ki niam tre temde tang ha kini ka wei bun ba ki shnong ki badan spo Assam kumba ngalawan teng ki badan kum hapo kachar district e mo ki bun ba ki shnong ki ba ki khasi ki sa stay ban rep ban riang yu kwai tempo namar kalong ka jaka ka ba bha bha ha be de bat kini ki jingthong khamtam yu tempo bat ya ukwai te tangum ta hi ngich kem pi sutu te bakun hang ni te shkwa ba na kliang ka jong phi phin comment ke ke jisco kat kum ka jing sutu ka jong phi ha be de bat kani ka jaka khuble